Ka Office of Subdivisional Public Relations Officer Amnaram Civil Subdivision West Giant Hills lingba ukurbo balapalaj ha ka Henry Utrik no pra ka pentip syakipat ba kinong wan Shanghai kinong penyat kali bat ki wepan balakhang ya kalit kawan jigi kali he bat ki bas lingba ka surak Amnaram padu nong bare nakas nong khongla shadu kas nong nong bare namar ka jingpan tre ki jingking kadang ya shakman. Kini ki sautli ki jingking RCC ki bedang pentre menta hasilen ter ke surak Amnaram padu nong bare ki kentup ya ka jingking RCC hakas nong khongla ka bajingai khatnriu point laipo kilometer. Ka jingking RCC hakas nong khongla ka bajingai khatnriu point riuspa nyopo kilometer. Ka jingking RCC hakas nong khongla ka bajingai khatnriu point kdaispa hendripo kilometer. Bar ka jingking RCC ka ba arpo point prapasan kilometer hakas nong nong bare. Kani ka jingpan tre ka badang ya shakman kala pundu na shibun halor ka jingla banya lingba ka ne surang khamtam ki kali he. Layo jing tebru baka kinhun ki nongwan Shanghai ki bawan da ka bas banlet jingo shakas nong amkoi kila sakut hakas nong khongla namar ka jingkhang ya kalet kawan jongki kali he. Kumta kenang ban light na ki no ki jing e ki bala ban kham kata jor la a jing mut e ki nongwan Shanghai ki nong light nongwan bat e ki pat ba bakin pendan kam da ki kali rit haba ki thmu ban let jungo e ki shnong ki badan halenti jong ka surang tat hadu ban da pen bana dakum wepan.